Ka NES Jorabat Petrol Pump ka la pynbna paidbah ïa ki nongjop jong ka lucky draw ba la pynlong na ka bynta ki nongleit thep umphniang ha katei ka petrol pump kaba don ha 10 Mer Mawsmai Jorabat. Katei ka petrol pump ka long kawei na ki jaka thep umphniang kaba khring bha ïa ki paidbah, ym tang na ka bynta ka jingshakri hynrei na ka bynta ka jingai jingmyntoi bapher bapher sha ki nongpyndonkam. Ki paidbah kiba thep umphniang palat ïa ka 500 ïa ki ar shaka, 1000 ïa ki kali rit bad 5000 ïa ki kali heh kum ki bus bad ki truck, ki ïoh ïa ki tiket lucky draw. Ïa katei ka lucky draw la ju pynlong man u bnai. Ha katei ka program la aiti sha ki nongjop da ki khusnam kiba kham heh, kiba kynthup ïa ka kali ïa uba wan nyngkong, ka ar shaka ïa uba wan ba ar bad ki tiket jingïaid suwari sha Thailand ïa uba wan ha kyrdan ba lai, nalor kiwei kiwei pat ki jingai sngewbha. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong Bashisha Kharkongor bad ka Kong Shimtilang Nongrum, kiba trei ha katei ka petrol pump, ki la ïathuh ba ïa kane ka lucky draw la ju pynlong man u bnai kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban khring ïa ki paidbah. Ki la ong ruh ba shisien shisnem la ju pynlong ïa ka jingïakop kiba heh ha kaba la ai da ki kali kum ka khusnam ba nyngkong. Nalor kane, katei ka petrol pump ka ai ruh ïa ka jingshakri sait kali ei khlem siew pisa bad ka don ruh ïa ki nongtrei kiba don akor bad kiba bun ki dei ki kynthei Khasi. Ki la pynpaw ba ki dap da ka jingsngewkmen ban trei ha katei ka jaka namar ka jingshngaiñ bad ka jingïoh bynta ha ki program kiba pynmyntoi ïa ki paidbah. La ong ba ka jingpynlong ïa kitei ki lucky draw man u bnai bad shisien shisnem ka long ka lad ban pynjanai ïa ka jingshakri paidbah bad ban nang pynkiew ïa ka jingïadei hapdeng ka petrol pump bad ki nongpyndonkam. देख लीजिए, एकदम बढ़िया से। मोटरसाइकिल निकाल रहे हैं। कार के लिए। ओ, कार निकाल रहे हैं, कार। एक नंबर पर आई। किसको निकालेंगे आप? आसाम number plate. Roland Shyam. Roland Shyam, Roland Shyam जी को एक नंबर प्राइज मिला है। और किसी को नहीं जीता क्या यहाँ पे क्या? यहाँ पे कोई नहीं जीता है। तो अभी हम लोग इनको फोन करेंगे। और ये टिकट काटा। ढूंढ के। हाँ। देखो, तोर नाम का। ये निकला तो रख भाई, दे दे। तरुण कुमार बोरो। तरुण कुमार। Ngi ai khublei shibun nyngkong ïa phi sha ba phi la ïa wan hangne ban wan ïa shim bynta lang bad ngi ha kane ka por ba mynta ban pynlong ïa kane ka lottery. Te hangne shu long man ka por hi ka lottery. Te man man u bnai shu pynlong ïa ka bike. Te ha sien hi snem ngi pynlong ïa ka kali. Te mynta sngi ruh ngi la ïa dep. Te ki la don nongïoh ki briew jong ngi hi ki dei kita kiba ïoh. Te ngi dap da jingsngewtynnat ba ngi ïoh ki briew jong ngi. Te sa nalor nangta ruh na ka liang jong ngi, ha kane ka pump em ngi ki long kiba respect ïa ki customer ruh, ki long kiba burom, khamtam ïa ki jait briew hi ngi ki buh khnang ïa kine kynthei Khasi suda namar balei ba kan long kaba save ïa ki customer, kan long kaba long, kan long ka jingshaniah. Te na kata ngi buh khnang ïa kine ki kynthei kiba bun to ki ïa don la ka kam mynta. Te na kata ngi dap jingsngewnguh, sngewkmen bad sngewtynnat ba phi sha phi ïa wan ban ïa shim khubor na ngi. Nga la trei naduh 18 snem. Te ngi sngewtynnat bad u trai jong ngi ruh ba biang bha. Ba ngi kine ki staff jong ngi bad kine sha ki dkhar ba don hangne ruh ki biang lut. Te ngi sngewtynnat ban ïa trei hangne. Ka lottery jong ngi ka long man u snem hangne. Te ngi kyrpad ïa baroh kiba wan shim umphniang, ki nong Meghalaya ruh ba kin wan sngewbha wan theh umphniang hangne. Te kumba ngi ki jait bynriew Khasi ruh ngi sngewtynnat mo ba phin ïa wan theh umphniang hangne ba ki long ki man u snem ka lottery ki don jingïalehkai hangne. Man u bnai ngi don ka lottery, te ba kum kine ki sngi ka mut kum ki Durga Puja lane Christmas lane kine ki Bihu kiba dei te ngi pynlong ïa kiba kham heh, hynrei kiba rit ba ria kum ki bike, kum kine ki microwave te ngi long man u snem. Man u snem ka mut naduh bnai July, August ngi la sdang. Te haduh bnai April kumne ngi ïa pynkut. Man ka por ki wan theh umphniang hangne, ka mut 1000 shajrong, ka bike 500. Te ki wan theh umphniang, te ngi ai lottery. Ka free ticket. Ticket ruh free, ka car wash ruh ngi don free. Ka bathroom ruh ngi facility kiba biang. Facility ki biang, ka um na dong sha dong ka biang. Ki staff ruh ki long friendly bha. Te ki bun ki briew kiba nabar ruh, kine ki tourist kiba nabar ruh ki wan. Te ngi sngewkmen eh ba phi wan shim aïu. Te la shim snem ruh ngin ïa pynlong hi kane ka lottery jong ngi. Te sngewbha ba phin ïa wan shim bynta lang. Hooid, man u snem ba, man u snem ngi long lottery hangne. Man ka sngi te, man u bnai te ki long kiba rit ba ria, te ba kine kum kine ki Bihu lane Christmas te ngi pynlong ba kham heh.